Ka IC Group of Institution Bangalore to ka College wa Bhatam ni bata ipure nursing wa paramedical course hospital training daw yo scholarship fees 5% ikre haki hospital wa hedo ha India wa sabari isu man yukian yepi upure da ka education loan ye heropi upon ha new number kende nyau so san runru ranot ne kende plan ru lesan a ruibi kende pra Nagaliang jong ki arjat benriu nduk karbi bat ki benar ki badon nepo snong khanduli bat katungan ningut ki rang ba snong nagi ni than bordar kila don ga meeting ha ka ban ya mir jumut ban perkhat na banta ka song suk song san ban don kata ka jingya ya kum ki por mensua ha pedeng ki karbi bat ki benar kum ta manta ka sini ngidap jing seo kemen ga bakrau sekade ya ga ba ha ka ba ki ni ki ar komiti ag jing genduk jong ki la simbe ya karai nagaliang ka jong iruk ngila simbe karai ba khnang bangin la ban wan ra ya ka jing chong suk chong san hakani ka jika khnang bangin la ban wan ra ya ka ta ka jing ya I kum ba sai long na do ki por mensua kum ta ngila simbe karai ba nagaliang jong ka karbi atau modus konsil kadai banweng sisundon ni ka ket kebodon te po sinong kanuli bat kumju bakin weng ya gitu ki pulit ki basyong hang tu po jan ko tu ket namar ngitip balai kami kini ka isu kena ai kami kini ka source bakadon kini ka jing huri hura kadai bit namba ni ka get tukumta kini ka jing kren nagaliang jong kibor jong ka administration kila sim ya ka rai hakaban ai ka jing tho sikibor badai kami kenang bangin la ban wanra ya ka chong suk chong san tukumta hadin gila sim ngene garai kin sa ajing tip pat sengi bat hadin bagila ajing tip haganu kono ko por ngilong blak loy ban ya kendo tukumta hadin bela wai gi meeting nagaliang jong ka dorbar sinong kanduli kala penne ya keju ka jingkhang dam ba habaro ar kini ki jai benriu kini ki ar community kim midai ban yele yawan hadu bandawan ra ya kata ka jingya sneu tho jumut to kumta menta ka sngi ni kentu ya kinong song snong ki badon marjan bat ya ki relum jenti hai barok gawe ki ba le business ni bon ye wan hat sne kimpat de banrung sipok karbi namar rejia bakirung da kadon kenu ka jing jia ya ki amdon ba ngimla ban ba khle kumta ni kentu ya ki Prado prasnam jongi bakin sneu bha banlong ki bayasa bakin trelang bat ke borsnong jong kanuli khnang bangin wan la bangin khnang bangin la ban wan ra ya ka chong suk chong sai bat ngi khmil ti bagane ke jing kren kam chim slam shu ngi khmil ti bakan kin la ban wan ra ya kata ka jing kren bat ki bor ki ba kham jong